megalayapost.news. Ka Meghalaya State Skills Development Society MSSDS ka bala betingka de ka skills Meghalaya mentang sing kala sam yaki sernot sa sanphongot ka bala pendep yaki jingsha ajingkai ha ka kam thanjan ha Iriviv Private Limited Kodong Hulu Riwai District Hagani gisi uba daman bait lamare MLA ka umroy lai don lang kum kongsan haringkat uba arangkan sai kharbuki MDC ka umroy kum sembut kongsan la don lang ru ka kong Yaisha Rembai ka badi ka director jangka Iriviv Private Limited uba Samuel Nonglat SDO ka MSSDS bat kibai ru de kita ginang sha hikai ki bari khamtam me nagathan bhoirumbong kilaya lingba ka jingkai ka basan phosngi la samru arpinotli ki machine thirksai hapo ka selco bat musni socio economic foundation ka bakham kongsan golong ba life nyongot na kinang yashmenta kiplayo jingkai kilayo kam ha ka Iriviv Private Limited than hau benai agos yaki yaka kam thanjan ka jonga bat nangta ngasngau ba kajing mentoy kalau yo yanga bat ha kasibnai ngala yo kumba pra hadu khat arajai ha kasibnai ngala yo nakane ka kam thanjan ke jonga bat ngadon ro ya ka machine ban thiar yo upsai ujonga ngapendon kam hi ya kataru te ha ka bayadai bat kajing yarap hayeng hasemro kalong ka ba lamtoy yang asibon ya ka ban pendap ha ka yeng kasem ka jonga ban ai training ki bapher ye ki prio namar ha ko juk ka bamenta ta ka jing nang jing start kala ban pen kop lot borba yu prio namar bamenta ningi pek kano ko yo lada ngapas BA kasi lada ka kam kada yang dawa yang ban tri kam welding ganum la ban tri kam welding namar pas BA kasi te mo te menta what ka sarkar ne ka sarkar jong ka sarkar pedeng ba sarkar Meghalaya ka sngoba lingba ka ni ka skills Meghalaya ka jing kular jong Chief Minister jungi kolong ba hakini kisan snam nado usnam arajar arpuar kalong ban kikai ya shilak arpo hajar ngut kikna hakisap ki bapher dang ba andaladep yang tu ka training bagi samla kila ban pendap hok kila ban sedang kamai jakpo na ka training kapai kila yo tengah kermen ba maphiru na kanika training pinsas nang manla sandur susu ka jing imlajong batta ka ktien kamai haka ba songkairu kalong no kamai be ban yo ban penkiu ya kayo ka kot jong yang kasam tinakaliang ka office yung irong yung sedang yas no akti bat i kong rembay bat ka Iriviv ba kumno lang ni siya kaman ngila ban yu kita ki market connect lani bangin connect ipi siya ki yo kanang ba kata ka demand kandon kata ka regular demand lani kata ka demand ka ba nakapor siya kapor ka ba ladang itu kita ki buyers niyo ki orders naki kat pangidang yo orders naki kabamot kajing icam ya piru kadang long continuous mo tinga kermen ba ringkat bat ka jingdon bat MSRLS ring bat kinong ni kmat jungi ngidang la susu ban pensani susu ya kanika kakam ka basyakman apen pau ka jisungu ka bakrawi ikong dembay na marba ngayos ngo ka khana ka pastunat kata kalong ba pilayo ekta ki machine rumo ki ban batir dakabor lat dinam temenswa namar nga dinong sor ngam datip tanya kanika kam dam baklanga haba pitir dakakti hakashi kisngi mi ar program na baklanga dinam te kumno lakin antat hakashi banai ka poilai spagram dinam te mentaling ba kanika jing yo jong piya ka machine dam baklanga lakumno duna ya ka 100 kilo hakashi banai pirang yo pinmi dinam adi ngala kam triam mo kam triam ngala tep dai ta sultanan te kumno Henry na pipaya kakam kabun mentaban ya mensua. Tibi menjunem. Kabun mentaya mensua. Mensua kakam gaduna ba. Lada kilong kemi bila kamrang ba. Ngampat kendai pau. Sejak kendai sepak kendai pau siapa. Tang kabela sengi rumyo bahar. Sini siya buhay lite. Dep ukuba labun besyuya tong do becha Denem. Balay. Namar bakakam kajam kampiang ba. Hari kisamla peremtai ni kisngi ki ong ni kerdukam. Kajing kerdukam ki ong kapom nang bertaisu. Kat bau dok harpat na kawe ke jela. Uwan seri jengi ong bakapun kam ang ne. Kawe ka kentin ka mga jusmat baban ong. Wat long si ujob sika. Long no ujob maker. Long no tau kam kin wat long no wat kam. Hublay si bunbay ko Yaisha.
ila dei kanong snakam nga kemen bahang ne kidon kinong tirjan kumbachi spak ngot aye mai nga ong nga aya ka certificate bila dei kanong snakam ka job beka bak nga snow kemen si kadai leng bakane ka society ka jungi hang ne layoru ban aya ki training ha ka bia dei bat ka kam thanja phai sa wei ka liang nga kemen bangila ban penmi dalai ki jong ki jan UMDC jong phi kat badon ibu ibor ban MLA ngin siarap iban showcase sya ka perthai ya ka jing rius pa ka jong ibingin than ki jan la jong nga sung sorong be ki pen kop ya ini ba than ne ide ba than ne ta da was no comment ban yo ban kop da ini ijan iba than hala i jong isno kene ka petlun kene ka ceket mengapong kam dei ba than yap nga ha ko ga sngi ka men wat ka petlun ka ceket pengan pong ru on than nang ne la yap nga on than ne na po snong la jong ni dei ban snow sarong ya lai jong buôn kim chu sung sarong phi lai jong denam dei teng teng ha bai men kim ya lai jong ba ba bri ru dang kumpet stai tak denam dei ne nga jukuran ita balai na margim nang ban burom ya lai jong hiyo kem amom ong ta ya ga jing du spa ya ga jing internet kan ga jakala jong ngem yo i bun sin ni phai pen ban sha keleng saudong perthai kat ba ga jing start hari la jong ni klem yo i dengan kermen scam leng ba kan ka society ga jong i ngin nang la shu shu ya ka ban ai ya ga jing yarap ya ka pengin ai ya ga jing kerku ya ki ba bun kilong kemi ki ba don na po jong ni ka tan nga su thu bun kilong kemi ne ka tan ga ba i ke jong i ki la la ban yeng la jong ki kejat ka jingla ka jong pi ban yeng hala ki jong ki kejat ka pen kemen yang ka pen kemen yo MLA jong i marngi kum ki kapa la da ki khun ki ti jong i kimbet kimbeng kimla ban maintain ka bam ka di ka ying ka sem ka pendu thia du dem lang de yang i harega kemen pan ban yo i ji long kemi jong i ke ba mi sakmat ban yarap lem yala ki jong ki paralong kemi hapo ngane ka than ki jong i hado kata-kata menai wan itu long kemi keren hane yong bai kamai stio mo hapo stio sibnai yong hado khatar sipo kharwe hajar ngaso kemen kata namar bang so sorong ro bagi de ne ka than bagi day ni ka than mga long kum MLA nga so sorong hadu kata namar bagi don kum kini but kam tam ai kuble be sa sise ni kong rembai ibadon di kata ka mensim ban ai bala ban ai ka ban ai jam ban ai ban imja kaporo yakini ki para pagi yakini ki long kme but yakini ki long kme but ki don ki samlaro nganang ay masib so ya pi kamrumbai ba pinang la so ban penkiu ba penhe ya gani ka sentar ka jong pi banga kermen scam hero bakin mi bon ba kilong kmele ni ki samla kan thai kam tam bakin mi bakin snai ki jan ki ba pher ki ba biang no ba biang ki ba internet haki por ki si ki pansawan hawat dapat kumne ba yo certificate kini kilong kami bat kisamla kidon ngaso kuman hado kata-kata bapila yo ladon ikam bapin trei dan ni bapin ya sekman ha jing im ka jongpi namangan oye pi menta kanu ka kamro nginam kiu rebut sejerong ni hab don kemen sem ban trei sitom kanu ka kam bangilero para por nga chat ombet kanu ka kam bapile tole na do mensem kana bapin yo ban khet muso jong ka jing job muso patiang hot kumpet menta ngaso kumen tamangipat kum kinong mikmat kum kinong sensar hadar yu pa yu plang kum mga ba di MDC parohi kinong mikmat kiseni namar nginem la ra ban pembiang ban penhun yu we po we upaj ba namar udon dak hajar ngut kuma pilayo jing mentoy menta kini balayo gani ka certificate ki bala pass gani ka training kade ka jing kerkupa hoj pinaya chakmat na tresitom bad hero ki don pat bateng teng
kapoy nga bagajaw umat nga pet padi kipriu kibadan hapokan ki konspirasi jong isi sinong ki baper kibadok tangka ying saro bumdon idon ni wele ying hante hapo kte dan bajia baya priu ngale jang ta mga bari MDC ngila jawi ko umat damar itai temen ibadan langut ki kon ukon bahedo ula yolok ula lej uba arpat uba lang uba anna uba miosnyo bha guna khadmet bopli but uba laipat utaro ula lejing lok email asa tang baru tau kon uba kelut tengah isne hado kata bagat ithya tang gawe kamera baro argut kekeme batau kon kithya gawe kamera kamu susah basuker sudah melum malah dekat sindup kot hidon kum kita kijairo hidon nang bon ba apa kan di konspirasi jong ita bangap wala kataro ngamdo mensim haga jingdon kan uple tragendat bat nga ngayale ban maramot ngiwat kilat kilenti bat banga baru MDC ban yarap kum gitu kijai hawat ngalo na jong aku MLA baru MDC ro ya kejingdon kam berkejingduna jong kan di sentaro ngini persang ban pet ban wat kilat kilinti ban se ibu ban pembit pembiang ban pengkiu susu ya gani kesentar kepada apa gani senang kedong hulu Meghalaya Post.news